Shubor nakaslem jong udongsan hima. Namar ka jingjor ka jing pentuj pan khana pathar ba ka jing brat nyot pathar jong ki pat ba hagiwa ba pher ka nong ba shalong bat hagiwi pat ki jaka ka Green Tech Foundation apo ka jingalam uba HBN nong lang chairman ka Green Tech Foundation Meghalaya ulapan banashi ki pat ba balada lap ye kinu ki longyeng ki restaurant ki hotel bat ki dukan ki bambiang ye ka jaka let chabar ka foundation kan sa penshitom da ka bating e da ka ba pangan hapo ka section arpu saw jong ka water prevention and control of pollution khat khandai spa nyo pusaw nakalyang uba nong lang ulapan pawru ka jing sngo kya halor ka ni ka jing bam shim kya ba ka jing bam ken kor ki pat ba da ka baw laong ba ka jing pentuai pathari ki pan khana hapo ki wa kawan ra ru ye shibun ki jing pang hapo ka sor shalong ulakan turu iki pat ba nong shong shnong ki basa haru jung itu ki wa ba kin sngo ba num shim ka bu da ka ba panlong ki ni ki wa kum ki jaka pentuai pan khana bat ki jaka bret nyun ulakar par ru ye kitu ki balap bad ui ye ki babret pathari ki nyut lani lap ik ba pentuj ya ki pan khana shiki wa bakin sngo ba ban pentep shaki ling ba ki rensan social media adin ba ngiu i ba khamtam po sor shelong ma ki babun menta ki ya pentuj septik tang kulmar shiki wa khamtam ka wa khra wa sherpi nomor pi hakini kisnam ki baladap kaladon ko ke report ka ba na kaliang ka we ke department ka ayubab sek NGT kalong ba khandai person kita khandai person household kita gilong yang hapo ka shelong municipal board hapo shelong urban area kimdon ya ka toilet ken te ladang ya keren menta ka current population haune 2022 hapo shelong urban area kala poi not less than 4 lakhs mentali kala poi 4.8 lakhs pi te lada khandai person ki thlu yang kimdon jakale chabar ka jingkli kalong syai kini ki bru ki ale chabar pi ngima ban len kita ki thain laban ngirung idang don ki videos ki ba ki bru ki pentoit septik tang bai syakinala shkiwa syai kini ka poi ila kran na kapor syakapor ya ka jinglong jingman jong ka wa umyam ka wa umkhra ka wa umsharpi ka wa umyam menta ka don ha critical condition kumba ubri udon ka jingpang bathia hapo ICU hi te kemisal ngi kan mau ni snambal adap ko ong 0.5 cubic million 0.5 million cubic meters facilitation kapoy hang tei man lo snam ngin khain mentala da khandai persen ki thlu yang hapo shillong urban area kimdon pankhana ladangi shushim average no tang sau sangut shiyang khandai persen kamduna ya kasan 2000 Kluyeng ki bom don pankhana apo sor shelong. Fi kanil singil apan ong kamat yadap kamat ya long shatu. Ring ong fi kalong very serious. But ladangi wat benia bahal dangi le research bai kane ki jingpang ki bami hang ne apo sor shelong tang na kane kawai ka na kane kawai ki issue kane kawai ki jing bom kit kya ka jing bom khenkor jong kinong chong snong hang ne le se kala pandai kawai ne ki daw. Tingi na kaleng foundation namar ngilayo lupai komplain gibabun barla dangi dang yo shu nang ni syakmat bat kane kalong ru message baro dakaba burong mo ya ki longyeng ya ki restoran ya ki hotel wat ya ki nong shong dukan ro balda phimdon hi ya ka toilet la dangi ngin lap ngin file bai ya phikat kum kat hapo ka section 24 jongka water prevention and control of pollution 1974 ngin ai bai da bateng e balda don kam ban khang khardap swaru kum ya ki restoran ya ki hotel ya ki dukan ni haban khang namar kane kalong kaba kane kum mang ong phi kalong shar khai hadu kata kata ka jing toy jong kine ki ladangi khen ya kata ka jabo ka bami na kini septik tang ka contribute kam dai shu ka baret ha ka wa khra ka wa sharpi sakawai kam da dai e tang spang ka wa khra wa sharpi mo ka wa non baro ki basyong hakatai ka stress jong kawa num baru ki deban ken mau banum penlong ya katai kawa kum ke jaka pentoit septik tak kawa kan si kawa umtrau kawa menterus tesa joai ka badang syafain ha kapo ka NGT dang hakini ki banai beladap da ki po kror te da ka baburom ya barok kinong song bangi dei bandon ka jingkit klik ka jingkit khia ngimdai ban sim kabu dak bangi syong gini ki stress jong kiwa ngini penlong penban gi jaka pentoy septik tang ngini penlong penban gi jaka berat nyut berat jabo ngin sim kabu dak umta ta syai pikan lelong tengi na kaleng foundation ko mangilong
nang ni syakmat tengin ai bedak bateng namar ba ngai ba kam ilong shu kan ka ongoing project jong kawa khra le menta ka badang long kum tu ladangi ngim ya don hi kata jingi trelang kum ki pajba kum ki nong shong snong te sei kan poi kata ka project jong ka RRC pi ladangi akran ha kane ka juk ka bamenta mo ladangi akran kam tam ha po sor shilong om don shu uta ubre ubom tip bal danga bret nyut hakiwa ki kendon gila khang persya kasnong galak hang persya umdai tang keyboard district administration kamdai tangga Shillong municipal board kamdai tangga Meghalaya state pollution control board kamdai tang gini department jong sarkar te wat ki snong ru ki khang ki maham ting henry kadai ka jinglong ka jing million ka jongi jong kinong snong hi ka batang tang ngisim gabu te hi ngadang yo ka complain menin nang te na po ang te po ayo malki point idoni we ikong iong yang aba subhale na liang ka foundation ka jing sma ka bami na ka we ka septic tank ka bala syarkai hadu bangi nong syong kali ngim sngula asya syu ngong hamar hae kata tile athu e jakang ilet pe chisha kumta kan syu pentoj ba jikinala tingil ai da bateng ngim kwa pen pau kertang ang ne henry kanlong ru ka jing kentu ya ki we kinang ne syakmat masu babat bat burom ya kani nomor nakali yang jungi hi kumangalong in file by ki section ki ba kamting bat da pin haban su da ka fine ru pin haban su da ka fine bal da pi haban khang kerda bro e ki jagat rekam pi haban khang kasor Shillong ladangi mekran tang kasor Shillong ru le se ki headquarters kasyam jing than ban ong ngin bu lut ya kita ki CCTV kameras haman lagi kendong ke sorot kasyam si tombi kabadon kam menta kalong ba kum ki paj baru ngin pikir ngin ai ke jingi trilang bat ngin da bat ki paj ba ki balap ki bayu iru pentip yangi ngidon ki social media platform kila ban connect yangi link ba ki Facebook Instagram ki pentip ba paj kene ke jaka kada yang ta ki buru kim don septik tang ki pentoj be shawa ai jing tip ai ke location ngin pa ki mongor jungi ngin file complaint ngin le bedak bat nge